Kani ka long ka ayom lekemen ke Christmas ke ba ka perthai barok shitlup ka reki ya ka man la ka SNEM ke Christmas ka long kata ka badon ka jingmut haka ha ka ba ka jingkha yau Jesus Christ. Kani ka Christmas ka don ka benta ka bakraw ha ka jing im ka jongi ki breo iwe pi iwe na ma ka jing tmu jong ka long ha ka ba dei bat ka jing e mark liang iwe pi iwe ha ka ba ka Christmas ngi lekmen na ma dei ka jing e ka jong blei yengi ki breo ki ba dap de ki jing tuna bat ki jing bombiang ha ka jing im jongi ka manasi ha ka ba blei ul ai u khon bala kha mar wai ju Jesus Christ ban wan sekani ka parthai ban im kum ba im mangi bat ha ka ju ko por pa unia pru na ka benta ki pop ki jongi kani ka kubor ha kani ka ayom Christmas ai shapi iwe pa iwe pa kandai ka Christmas ka basuk ka bakmen bat kan longru ka Christmas ka badap da ka jingi iwe ya iwe Christmas basuk bakmen ya pi barok